Phra tylli ki shnong ha sor Tura kaba kynthup ïa 754 tylli ki longïing ki la jaw da ki ummat jingkmen. Namar ha kaba khatduh ki la ïoh pdiang ïa ki kot pata shongwai ha ka jaka sorkar kaba ki la shong la sah mynta la slem bha. Ïa kine ki kot ki sla jong ka jaka kaba heh haduh 149.5 akar ne 452 bigha la aiti da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka jingïadon lang u Myntri Sorkar u Marcuise N Marak ha ka 12 tarik Nohprah. Ha ka jingkren u Myntri Rangbah u la pynkynmaw ïa ki jingeh kiba la slem bha jong kine ki nongshong shnong bad ong, man ba u nongïalam jong ngi u P A Sangma ki wan jngoh ïa kine ki jaka ha Tura, ki briew ki ju wan sha u ryngkat ki jingsngewkhia namar ba ki shong ki sah ha ki jaka sorkar bad halor kiba bun ki jingeh kiba ki ïakynduh. U Myntri Rangbah u la pynpaw ka jingsngew myllung haba u pynkynmaw ïa ka jingpyrshang u kpa jong u, u P A Sangma, ban pynbeit ïa kane ka jingeh. Ka dei kaba la sahteng la slem bha, u ju ong barabor, kiei kine ki briew kiba shong ba sah ha ki jaka sorkar? Hato kine ki briew ki jong ngi bad ngi hap ban ïarap ïa ki, ong u Conrad ha ryngkat ki ummat. U la ong ruh, u Purno u ju ïathuh ha ngi ba lada U Blei un plie ïa ka lad ka lynti, phi dei ban shim khia ban pynbeit ïa ka jingeh jong ki briew jong ngi. U P A Sangma u ju ïasam ha ngi ïa ki thong jong u na ka bynta ki paidbah bad ki shnong ki thaw, bad u ju hikai ïa ngi ban buh shuwa ha khmat ïa ki paidbah. Haba pynkynmaw ïa kane ka rai, u la ong, ka jingdon ha ka jingim paidbah ka dei ban shakri ïa ki paidbah. Kane ka dei ka rai kaba eh bha, kam dei kaba suk. Hynrei namar ka jingthmu bad ki nongrim jong u P A Sangma, ngi la lah ban rah ïa ka shakhmat bad pynbeit ïa ki jingeh. U Myntri Rangbah u la pynshai ruh ba kane ka rai kam dei satia ka jingleh kam saiñ pyrthei. Nga la dei ban shim ïa kane ka rai hashwa ka election. Hynrei ka jingthmu ka jong ngi ka long ban shakri hok ïa ki paidbah bad ban ai jingïarap. U la kyntu ïa ki shnong ki thaw ba kin pdiang ïa ki kot pata bad pyndep ïa ka jingsiew installment. Ngam pynbor ïano ïano ruh ban pdiang ïa ka. Katba u Conrad u dang don ha ka shuki, ngin ym kyndang ïano ïano ruh. Hynrei nga khuslai ïa kaei kaban jia hadien jong nga. Kumta, haba ngi ai ïa kum kane ka lad, ki paidbah ki dei ban shim ïa ka kabu. U pyntip ruh sha ki paidbah ba ki kot pata ki dei kiba lah ban pynthymmai bad ïa ka bai wai la buh ha ka dor kaba rit bha. U la pynbna ruh ba ka ïingmane bad ka lum jingtep kin lait na ka jingsiew bai wai, da kaba bthah ruh ïa u Deputy Commissioner ba un bud ïa ki kyndon treikam ha kaban ai ïa ki jaka sha kine ki shnong. Ka jingpynbeit ïa ki jaka sorkar hapoh sor Tura, West Garo Hills, ka dei kaba la sdang ha u snem 2023 haduh 2024. Ka jingïalang ka kynhun myntri kaba la long ha ka 26 tarik Naiwieng 2025, ka la ai ka jingmynjur ïa ka kam shong shnong ha ka jaka sorkar hapoh sor Tura, kata ha ki phra tylli ki shnong, sha ki 754 tylli ki longïing kiba don ha ka jaka kaba heh 149.5 akar ne 452 bighas. Ka map jong kine ki phra tylli ki shnong ba la pynbeit la pynkhreh lyngba ka jingleh ryngkat ïa ka survey da ka tnat Revenue, Office u Deputy Commissioner Tura, District Urban Planner, District Urban Affairs Unit Tura, DPMU West Garo Hills bad MBMA. Kine ki phra tylli ki shnong ki kynthup ïa ka Ronggi, Songgital, ITI Upper Matchakolgre, Meghalaya Service School Locality, Sepoy Colony DC Office Locality, Deringgagre, Chenab Aslang bad Nikwatgre. Mia tentang tentang locality chi ri angon ïa issue ni kaman agan rong atsem. Party-ni at sngi leader rang Mister Marcuise Marak, Mister Thomas Sangma, Mister J D Sangma baksa. Ïa kwah jingmai da ki mkhang chi namat namat gen. Ta lo ïa issue na main complex issue ni bia ka nong atsem. Ïa issue complex ba. Ansem ïa ko namat na nang gen. Ta lo government, police force rang ko rymbai, CRPF rang ko rymbai. Haida ïa mandir rang ko forcefully rkal ba donga. Nda ba ïa rang ko dakachi, Lypa law and order situation again. Aru una batte important issue ba important standard. Dalu ïa Mandirang. Ïa tyngthang tyngthang luktang ni a chini Mandirang. Ïa dang ada sawa. A chini Mandirang an. Ani bia ka da chini. Uni ka man. An chini ïa ko ka lama jawa. An chini dak chaka nang gin. Hai dang ni sumayo. Anga chul ma jana ba donga. Ante ba khangchi. Nok ka paisol. Hai dang simana chul ko gen. Wa sumayo. Na simang dak chak na nang gen. Uni ka man. Anga ïa rang ko na men diskra. Sni skango. Phatini yutuk e chini kam ka matungo. Phi sang ma sakit sna ba in katara kubia akan ama skianga politics ni gaman, jat ni gaman, sung ni gaman. Bia pangnan sna ka dong achim. Politics so ji kam ko ka oba. Ji decision ko ka oba. Pangnan public ko kam ko done kam ka ko. Na simani politics so re bani mukso anian public sa. Uni kaman public na ka sabu. Rakap pa situation kango dong oba. Mai dak pa decision ko rak gen. Ini judging oba. Saba mai ba niam rang ko rak bai. Sar ïa niam rang ko pang sakit sini ko dak na mat jawa. Ini akan oba. Nak ni ki seko. Nak ni chan chian yo. Ïa kamara public na nam gen ma nam jawa. Ïa mangsa mangmang point ko chan chie decision ko rak ko. Aru ïa chan chie ko na am kango done kam ka ode mamang saloban arong jawa gwalani dong jawa. Ni bia chna ko no achim. Uni kaman. Ang na men nak kapa decision achim na isma uya. Ramram decision uja. Ramram decision ang ude ba a mandirang ang na skang. Kapan MLA rang. Kapan government rang. Ya kuchu sukat nama nai genchen. Bang gen semu ba. Sir Conrad ka K Sangma sna bulu ka sa. Anytime, anywhere sna biku grongon, sna bia dak sakani kon ronga. Agan asi mana rasong sai agan ada uza, ni ba story ki sa agan ada nam nekia. Ya government land na. Dengtang dengtang locality ni manderang, nditan approach ka ha, nditan bulsirang na approach ka ha, ni ba sngai ko manda kata nenga. Man chong mo jajim. Ndita chang ang ni pha ka parang ko ba ang ni singda skang dul ka parang ko singda ka. So ndita approach ka, ndita approach ka, but deny. Jen salo chnga ba dal ba ha, chnga ba adita grang cha ba ha, aru ma si ba ha. So I still remember, 2023 ni July jani 7 tarik ko chnga Sir Conrad K Sangma ko Shillong o grong na kata yang sir, am I correct? Ya. Ngin ka unu grong na yang o sir sing ko loin khusi ong perem chak so ha an sing ko snga na song bang doa. Thot jas kami ba thot da ba thot na ong ja. Ai, unu men sing ka ta snga na ba hotel dong ya. Everybody from the hall has laughed. I don't know why, but anga ïa bimung sana ta ya, chnga nak mo hotel dong ya. Man sini hotel ni sama siya mo churani ang phaprang de. But everybody from the hall has love. Urun sa sen se mai ba dong ha. So sa tang man sa se ko kana ha da song tek sang ko brong ko bone. Because chini khanga lo ani ki bi ma se. Chini mai ni mun da ko hotel dong na nga bi ma se. So immediately he gave us some fund to stay in the better hotel. So nda ki kha sa pa man de ko ang ni jang ki thanga de as far as my bang mo ang ni jang ki thanga de kuja chem. Aru Chief Minister kon dagi chingari ang gon phona agan na chingko asma ta ko ban pha kuja chem. So sir, I thank you so much for that. Da al de pate. A kha dong da al de pate nga ba dengthang dengthang patha gnang ba lo khari chel ni ma khang ba sa ba thi thi. Da ke to ko de duri na kata na kata ke nga. Mai na ung jao ni singko de phangnan. Phangnan singko de, you are the dweller of government land. Phangnan singko de ki chak shot rong asem. You are the settler of the government land. So, da alo angi proud feel ka ko, angi khushi ko, amai tia da o, na sima farak ken mo. Da o chinga ba da alo mane ya. Hai, tek sa chin chak parok na ma, bel sa ma, sa pun na. Alo ma Krishna. So, nda ke ba leader rang ko, nda ke ba mande rang ko. Methela na agre, chingyong plani dungja, aro mekhang chi, mai dak na nanga, mai dak ke dak ken, ya kwan ching zit ma, chan chi de methela megen.